Ngi khublei ïa ka por ngi ïoh ban sdang noh ïa kane ka program jong ngi ka jingsngewkhynnah. Ïa ha kaba nyngkong eh ngi sngewbha ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei. Bad ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Kot New TV jong ka jingseng samla ka Jippi Synod Sepngi kaba la pynïoh hapdeng jong ngi ïa kane ka program kaba kyrpang na ki pyrshah jong ka jingseng samla ka Jippi Synod Sepngi. Lyngba kane ka channel kaba lah ban wan mah ïa kiba bun ki program ha kaba ïadei bad ki hep ki barit, kaba long ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kumjuh na ki jingrwai bad kiwei kiwei ki program. Te kumta na liang jong ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawlai, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingseng samla ka Jippi Synod Sepngi kaba la ai ha ngi ïa kane ka bynta ha kane ka program man ka sngi man la ka taïew jong ka sngi Saitjaiñ, kaba ki pyllait ïa kane ka program ba kum ki para bangeit baroh kiba don hapoh jong ka Jippi Synod Sepngi bad shabar ruh kiba lah ban sakhi ïa kane ka program lyngba ki program kiba pher kiba pher. Bad nga ngeit skhem ruh ka long ka jingkyrkhu, ka long ka jingmyntoi kyrpang ïa ki hep ki barit ba kumno ba kin im kin san, ba kin lah ban saiñdur ïa ka longrynieng khamtam eh ha ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Te kumta na liang jong ngi kum ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawlai, ngi pdiang sngewbha na ka jong phi ki hep ki barit kiba don lang ha kane ka por bad kumjuh ruh ïa kito ki hep khynnah baroh kibym shym la don ryngkat ha kane ka por, hynrei ki ïohi pat ïa kane ka program ka jong ngi lyngba kane ka Kot New TV jong ka jingseng samla ka Jippi Synod Sepngi. Bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh kyrpang eh na ka bynta ka jingseng samla ka Jippi Synod Sepngi kaba la pynïoh hapdeng jong ngi ïa kane ka por, ïa kane ka program kaba kyrpang eh. Ïa kane skhem ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta baroh ki paidlang, baroh ki para bangeit kiba ïeit kiba peit lyngba kane ka channel. Te hashwa ïa kaba ngin sa ïa shakhmat ha kane ka program, nga kyrpad ïa i secretary in pynsngew ïa ki nongshim bynta. Tymmen Basan Chairman, kine ki long ki nongshim bynta lyngba jong kane ka program. Ki long kumne. Chairman Tymmen Basan H D Kharmiti, Advisor jong ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawlai. Pule bad duwai Mister Medhaker Marbaniang. Jong ka subject Biblical Storytelling. Leader Mister E S Syiem, jingkyrkhu bad pynwai. Tymmen Basan Chairman, kine ki long ki jingpyntip. Ïa kito ki dei ki nongshim bynta ha kane ka program jong ngi ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawlai. Te ngin sdang noh ïa kane ka program da kaba ngin rwai ïa kawei ka jingrwai kros kaba 30, kaba ong Ki ong u long ba phylla. Ngin kyrpad ngin ïeng lang, ngin rwai ïa kane ka jingrwai kros kaba 30. Hadien kane ka jingrwai, te i Master Medhaker Marbaniang in sa pule na ka ktien ka jong U Blei ryngkat bad ki jingrwai. Ngin ïeng. Ki ong u long ba phylla, ki ong u long ba phylla, ka sngi u nai bad ki khlur haneng. Ki ong u long ba phylla, nga tip u long ba phylla, nga tip u long ba phylla. U ai jingbam bad u ai jingim, nga tip u long ba phylla. Song ban pyndonkam jingduwai, ban pyndonkam ka ktien jong U Blei, ban shem na ki Proverb ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 2. Ba Bad na Mathaios ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 16. Ko khun, wat klet ïa ka aiñ jong nga, hynrei ka dohnud jong me to kan sumar ïa ki to kan sumar ïa ki hukum jong nga. Naba ïa ka jingslem ki sngi bad ki snem, ka jingim bad ka jingsuk kin pynlang ha me. To pynshai kumta ïa ka jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ka jingleh babha jong phi bad ïaroh ruh ïa u Kpa jong phi ba ha ki bneng. Ka sngewthuh jong me ka dang jingduwai. Kpa jong ngi ba ha ki kyrteng jong me, ngi dang ai nguh ïa me ba me la ïalam ïa ngi ïa ka jingsngewtynnat jong ngi ba la nangne. Ngi dang rit ïa ka jingmut jong phi ha phi barit ba men ai da ki sngi ki snem ba ngin ïalam ki jingshai sha ka pyrthei. Haduh mynta ba ngi dang rit haduh da san da ba ngi khot kyrpad, ngi khot kyrpad ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ngi duwai, amen. Te khublei shibun ïa u Medekel Wanniang, iba la pule ïa ka dkhot ka ktien ka jong U Blei, kaba don ka jinghikai na ka bynta jong ngi kum ki hep kiba rit, ba ngin nang lah ban ïai im ïai son na ka ktien ka jong U Blei ryngkat bad ka jingduwai. Te to U Blei un kyrkhu. Te kumta ha kane ka por ngin ïa poi noh sha kawei pat ka bynta, kata ka dei ka subject kaba ngi ki jingsngewkynmaw, kaba ngi la buh ban pyndep, kata ka dei ka biblical storytelling, kaba ngi la jied ban shaniah ïa i Vida, wei na ki samla rangbah jong ngi, i Master P S Myndi. Te kumta ha kane ka por nga aiti noh ha i ba in shim ban pynïaid ïa kane ka program haduh ba ngin ïoh ïa ka jingpynwai. I Tymmen Basan Chairman, i ba long ruh advisor jong kane ka jingïaseng khynnah hapoh la jong ka balang, i ba ïalam ïa kane ka jingïaseng kaba kum ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi lyngba ka Good News TV. Ka ai bynta na ka bynta jong ngi ka jingïaseng khynnah ba ngin ïoh ïa ka ban ïashim bynta lyngba ka jingpynsaphriang ïa ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. Ba na kane ka janmiet ngi don ïa ki hep kiba rit ruh, nga ai khublei ïa phi, kyrpang eh ïa phi na ka bynta kane ka program ha kane ka por. Bad ki nongkitkam bad kiwei pat, ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam eh ka jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ruh ha kajuh ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa kaba ka jingïaseng khynnah ka la ai bynta lem ïa nga ban shaniah ha nga ïa kane ka subject ka biblical storytelling. Te nga ngeit ba lyngba jong kane ka subject ki hep ki barit phin shah shkor, phin ïoh shibun ki jingmyntoi, khamtam ïa kiba peit ïa kane ka Good News TV ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong phi baroh ha kane ka por. Te shuwa ïa kaba ngin sa ïaid shakhmat ïa kane ka subject, ngin ïa pyndem ha U Blei ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai namar me ïalam, me don ryngkat bad ngi, bad ba me ri jai jai, me sumar ïa ka jingim ka jong ngi, khamtam ïa ki hep ki barit kiba dang dei ban san, ban heh, bad ruh ban ïoh ei ei ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem ka jong ki, khnang ba ki lah ban ïaid ha ka lynti kaba dei biang eh bad ka mon ka jong me. Ïarap ïa kane ka program ka jong ko Trai, ba kiei kiei baroh kin da long da shisha ka jingïalam U Mynsiem u jong me, ba ngi lah ban im bad ban ïaid katkum ka ktien ka jong me. Ïarap ko Trai ïa ngi iwei pa iwei baroh ki nongïashim bynta lyngba jong kane ka program bad kito kiwei pat kiba peit lyngba jong kane ka Good News Channel. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki ruh ko Trai, ba men ai ha ki ko Trai, khamtam ïa ka met kaba koit kaba khiah, ba kin lah ko Trai ban shakri laitluid ïa me ha ka jingim ka jong ki keiñ ko Trai. Kyrkhu kyrpang ïa ngi iwei pa iwei baroh. Ai ba ka ktien ka jong me kan ïoh jaka hapoh ki dohnud jong ngi. Bad ïalam ko Trai ïa kane ka kynta, ïa kane ka por kaba dang sah. Namar ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Te kane ka por ngin don ïa kane ka subject Biblical Storytelling. Nga ngeit ba phi ki hep ki barit ki don kiba la sngewthuh bha ïa kane ka subject. Bad don ruh ki bym pat shym la tip lane ym pat sngewthuh ïa kane ka subject. Tang khyndiat eh kum ban shu batai lyngkot ba kane ka subject ka dei ka subject kaba ngin ïathuhkhana ïa ki jingïathuhkhana kiba don hapoh ka ktien jong U Blei. Te ngi don ha kane ka por ïa ki hynriew ngut ki hep ki barit ki jong ngi kiban ïashim bynta ban ïathuhkhana lyngba jong kane ka program. Bad kita kiban sa ïashim bynta ki long Wanraplang Syiem, Atiar Manbha Rani, Ïaphilañiewkor Sawkmie, u Dashan Skhem Wahlang, da I Shongkun Marbaniang bad da Philahun Shishawar. Kine kin ai ïa ka jingïathuhkhana iwei hadien iwei pat. Te tangba namar ba ka dei ka aïom kaba khriat, ka dei ka aïom tlang. Te nga kwah ïa phi ki hep ki barit, ïa ngin ïaleit bad nga, ngin ïa shah shkor hangtei ha phyllaw jong ka ïing mane ba ngin ïathuhkhana aïu ki don kine ki hep barit ban ïathuh shaphang jong phi iwei pa iwei baroh. To ïa keiñ kata ngin ïaleit hangtei. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ba ngan ïathuh sha phi ka long: U khynnah uba don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, ka jingai kaba rit. Ha kawei ka sngi, ka kynhun kaba khraw ka la bud ïa U Jisu ban ïohsngew ïa ki jinghikai jong u. Ki briew ki la sngap da ki kynta bad shen ki la thngan shibun. Hynrei ym don jingbam sha jan. Uwei u khynnah rit u la wanrah ïa ka jingbam miet jong u. Tang san tylli ki kpu rit bad ar tylli ki dohkha rit. U Andrew, uwei na ki synran, u la ïathuh ha U Jisu: Hangne u don u khynnah uba don katto katne ki jingbam, hynrei kan myntoi aïu ïa kiba bun katne? U Jisu u la phuh samrkhie ïa uta u khynnah bad u la shim ïa kita ki jingbam. U la khmih sha bneng bad u la duwai. Nangta u la kdiah ïa u kpu bad ïa ki dohkha. Ki synran ki la sam ïa ki ha ki briew bad ka la jia kaei kaei kaba phylla. Ka jingbam kam shym la lut. Baroh ki la ïa bam haduh ban da kdang bad ki dang tam haduh 12 tukri. Ka jingai barit jong u khynnah ka la kylla long ka jingkyrkhu kaba khraw, namar ba u la kloi ban ïasam. Ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana, U Blei u lah ban shim wat ïa ki jingai kiba rit tam jong ngi ban pyndonkam ïa ki ha ki rukom kiba phylla. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ba ngan ïathuh sha phi ka long: U Nong Samaria Babha, U Nongïarap Basbun. Ha kawei ka sngi U Jisu u la ïathuhkhana ban hikai shaphang ka jingïeit. Uwei u briew katba u dang ïaid ha ka surok kaba kynjah marwei, katto katne ki runar ki la thombor ïa u. Ki la pynmynsaw jur ïa u bad ki la ïehnoh ïa u. U la thiah ha madan bad ka ryngkat ka jingphlei snam. Hadien katto katne por, uwei u lyngdoh u la ïaid lyngba, u la ïohi ïa uta u briew. Hynrei u la ïaid stad sha kawei pat ka liang. Nangta la wan uwei u Lebi, u ruh u la ïohi ïa uta u briew. Hynrei um shym la sangeh. Uta u briew uba duk u la thiah hangta ryngkat ka jingtlot bad shitom marwei. Ha kaba khadduh u la wan ïaid uwei u nong Samaria. Ki briew bunsien kim ju sngewtynnat ïa ki nong Samaria. Hynrei ka dohnud jong une u briew ka dap da ka jingsbun bad ka jingisynei. U la sangeh, u la ïarap ban pynkhuid ïa ki dak mynsaw da ka jaiñ kaba jem bad la ai um ïa u, ïa uta u briew. U la pynshong ïa u halor u kada jong u. U la ïalam ïa u sha kawei ka ïing sah bad u la siew ïa u trai ïing sah ban sumar ïa u. U Jisu u la pynkut ïa ka jingïathuhkhana da kaba ong: To long kum u nong Samaria babha, to ïeit ïa la u para marjan. Jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long, U Blei u kwah ba ngin ïeit bad ïarap ïa kiwei, la ki long mano mano ruh. Khublei shibun. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ba ngan ïathuh ïa phi ka long, u Daniel ha ka krem jong ki sing. La don uwei u briew uba stad uba kyrteng u Daniel, uba ju duwai ha U Blei man la ka sngi. U la ïeit eh ïa U Blei haduh ba ym don kaei kaei kaba lah ban khanglad ïa u. Hynrei don ki briew kiba bishni ki la shukor ïa u syiem ban thaw ïa ka aiñ ban mane tang ïa u syiem, ba uno uno uba duwai ïa U Blei yn bret ïa u ha ka krem jong ki sing. U Daniel u la ïohsngew shaphang ka hukum, hynrei u dang plie ïa ka jingkhang jong u ban ïai duwai kumba u ju leh. Ym slem hadien kata, ki nongap ki la ïalam ïa u sha u syiem. U syiem u ju sngewtynnat ïa u Daniel, hynrei ym lah ban pynkylla shuh ïa ka hukum. Da ka dohnud kaba sngewsih, u la hukum ban bret ïa u Daniel sha ka krem jong ki sing. Ha kata ka miet, la ïohsngew ki sing ki la kyrhuh, ki long kiba khlaiñ bad kiba la thngan bha. Hynrei kaba phylla ka la jia ba U Blei u la phah ïa u angel jong u ban khang ïa ka shyntur jong ki sing. Ki sing ki shu sngap jar kum ki miaw ba ngi ju ri, katba u Daniel pat u shong ban duwai jar jar. Ha ka por mynstep, u syiem u la mareh sha kata ka thliew bad u la pyrta, "Ko Daniel, hato U Blei jong me u la pynim ïa me?" U Daniel u la jubab da ka jingkmen, "Hooid ko syiem, U Blei jong nga u la phah ïa la u angel bad ngam shem lei lei." U syiem u la sngewkmen haduh katta katta bad u Daniel u la mih, khlem da don wat tang kawei ka jingmong. Te ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ba U Blei u ïada ïa kito kiba shaniah ha u, wat ha ki jingeh kiba shyrkhei tam. Khublei shibun. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ban ïathuh sha phi ka long David bad u Goliath, u khynnah nongap langbrot u shlur. Shisien ha kawei ka por, la don uwei u khynnah uba kyrteng u David. U long uba rit tam na ki phrangut ki hynmen bad ka kam jong u ki long ban sumar ïa ki langbrot. U sngewtynnat ban tam jingtam, khamtam ïa ka duitara, ban rwai ki jingrwai ïaroh ïa U Blei bad ban ïakren bad u man la ka sngi. Ha kawei ka sngi, u kpa jong u David u la kyrpad ïa u ba un leit rah jingbam sha ki hynmen jong u kiba long shipai. Haba u David u la poi, u la ïohi ïa kaei kaei kaba shyrkhei, u riewkhraw uba kyrteng u Goliath. U kham jrong ban ïa kiwei pat, u la phong ïa ki riam shipai kiba rben bad u rah ïa u sum uba heh bha. U la pyrta, "Mano ban ïaleh pyrshah ïa nga?" Baroh ki shipai ki la sheptieng bad ym don ba nud ban mih shakhmat. Hynrei u David u la ong, "Nga lah ban long uba rit, hynrei ngam sheptieng, namar U Trai u don ryngkat bad nga." U syiem u la ai ïa u David da ka riam ban phong, hynrei ki long kiba heh bad kiba khia palat. Kumta u David u la weng noh ïa ka bad u la shim bad rah tang kawei ka jingshad maw bad san tylli ki maw kiba jlieh bha na rud ka wah. Haba u Goliath u la rkhie beiñ ïa u, u David u la jubab, "Me wan da ka wait bad da ka stieh, hynrei nga nga wan da ka kyrteng U Trai." Nangta u buh ïa u maw ha ka jingshad maw jong u, u la kwang ïa u Goliath. Uta u maw u la dei phak na ka shyllangmat u Goliath bad da ka jingsawa kaba jam, uta u riewkhraw u la kyllon khram ha ka khyndew. Baroh ki la risa bad u David u la ainguh ïa U Blei. Ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana, wat la ngi long kiba rit kano kano ruh, da ka jingngeit ha U Blei ngi lah ban ïaleh ïa ka jingeh kiba khraw. Khublei shibun. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ba ngan ïathuh sha phi ka long, U Jisu u pynjem ïa ka ariong, ki um ba jai jai. Ha kawei ka janmiet, U Jisu bad ki paralok jong u ki la leit sha shiliang ka wah da ka lyngrit. U Jisu u la thait shibun, kumta u la thiah bad u la ïohthiah. Kynsan kynsan ki lyoh kiba dum ki la tap ïa ka bneng bad ki lyer kiba jur ki la sdang ban beh. Ki jingat phyllung jong ka um ki la nang phaloh bad ki la pynkhih ïa ka lieng. Ki synran ki la sheptieng bad ki la pyrta, "Kynrad, to khie noh, ngin sa ngam jyllop." U Jisu u la khie na ba thiah, u peit sha ka eriong bad u la rah ïa la ka kti, u la kren jai ïa ka eriong, "To long jai jai." Mar kumta hi ka lyer ka la sangeh bad ki um ki la jem jai jai. Ki synran ki la peit lyngngoh iwei ïa iwei bad ki la ong, "Uei une? Wat ka lyer bad ka duriaw ki la kohnguh ïa u," ki la ong. Nangta u Jisu u la kylli, "Balei phi ïa sheptieng? Hato phim tip ba phi lah ban shaniah ïa nga?" Ki synran ki la sngew shngaiñ namar ki la sngewthuh ba u Jisu u don ka bor halor kiei kiei baroh. Te ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long, haba ngi sheptieng ngi dei ban kynmaw ba u Jisu u wanrah ïa ka jingsuk ha man la ka eriong ha ka jingim. Khublei shibun. Ka kyrteng jong ka jingïathuhkhana ba ngin ïathuh sha phi ka long U Khun Sarong Awria. Shisien la don uwei u kpa uba don arngut ki khun shynrang. U khun uba kham rit u la ong, "Kpa, to ai ïa nga ïa ka bhah jong nga baroh." U kpa u la mynjur. Bad uta u khun u la mih da kaba kmen, ryngkat ki pla kiba dap da ki pisa. Ha kaba nyngkong u la leh kmen, u thied ki jaiñ kiba itynnad, u bam ki jingbam kiba bang, bad u ïoh ki paralok kiba thymmai. Hynrei shen ka pisa ka la lut noh, bad kumjuh ruh ki paralok ki la jngai noh, bad u la kylla long uba duk haduh katta katta. Ka la pynlong ïa u ba u la hap ban treikam ban ai bam sniang tang ban im. Teng teng haba u la thngan haduh katta katta, u ju bam ïa ki jingbam jong ki sniang. Ha kaba khatduh u la pyrkhat, "Wat ki shakri jong u kpa jong nga ruh ki don jingbam ban bam. Ngan leit phai noh sha la ïing bad ngan pynmap na i pa." U la sdang ban leit phai sha la ïing, u da sngewsih bad ryngkat ka jingthait. Hynrei katba u dang don jngai na ka ïing, u kpa pat u la ïohi ïa u bad u la mareh sha u da ki kti kiba pli ban kdup ïa u. Uta u khun u la ong, "Pa, nga la leh pop, ngam dei hok ban long u khun jong phi." Hynrei uta u kpa u la khot ïa la ki shakri bad u la ong, "Wanlam ïa ka jaiñkup kaba bha tam, pyndeng ïa ka sati ha ka kti jong u bad ki juti ha ki kjat jong u. U khun jong nga u la jah, mynta la shem ïa u." Ki la ïa pynlong ka jingkhawai kaba khraw ban leh kmen. Bad ka jingsneng kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana ka long ba ka jingïeit U Blei ka long kum ka jingïeit jong u kpa, ka long kaba kloi ban map, ban pdiang sngewbha ïa ngi. Khublei shibun. Ha kane ka por ngi la ïoh ïa kito ki jingïathuhkhana kiba phi la ïoh ban shahshkor, kiba kine ki hep kiba rit ki la ïathuh sha phi, ki long da shisha kiba sngewtynnat haduh katta katta. Ki long ruh ki jingïathuhkhana kiba don ïa ka jingsneng, kiba don ïa ka jinghikai ïa ka long briew man briew jong phi, kumno ba phin im, phin ïaid kumba ka hikai ka ktien ka jong U Blei, kumta ruh kum ki khun ki jong U Blei ngin ïaid ha katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ba baroh kiba peit na la ki jong ki tyngkong ïing, ka la long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi lyngba kine ki jingïathuhkhana. Te kane ka por, ai khublei shibun ïa phi ki hep kiba rit iwei pa iwei baroh kiba la ïashim bynta, kiba la wan ban shahshkor ïa kane ka jingïathuhkhana ha kane ka por. Te nga ngeit U Blei un kyrkhu, phin sa leit phai sha la ki jong ki ïing ki sem, bad phin sa trei ki kam ki kti ki jong phi ha kaba suk ba saiñ. Bad nga ai khublei ïa baroh kyllum khlem da ñiew ïano ïano. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te kumta ha kane ka por ngi la ïoh sngew bad shahshkor ha kaba ïadei bad katu ka subject lyngba i Master Leader jong ngi ryngkat bad itu ki hynriew ngut ki hep kiba rit kiba la pynpaw la ka jong ka jong ka sap, la ka jong ka jong ka jingdon ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki lyngba U Mynsiem jong U Blei uba ïalam ïa ki. Te kumta na liang jong nga kum u nongïalam uba long u chairman ha kane ka por, ha kane ka por nga dei advisor jong ka jingseng khynnah balang Presbyterian Mawlai. Te nga sngew ba ngam don ei shuh ban ong da kumwei pat, hynrei nga ai khublei, U Blei un kyrkhu kyrdoh kyrpang i leader jong ngi iba la pynlut ïa ka por, iba la trei shitom na ka bynta kane ka program kaba kyrpang eh. Te kumjuh sha kito ki hynriew ngut ki hep kiba rit kiba la shim ïa kane ka bynta ka program. Te kiba la shim ïa kane ka bynta ka program kaba kum ka jingseng khynnah ngi la shaniah. Te to U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh naduh leader bad kumjuh kine ki nongshim bynta. Te kumta ha kane ka por ha shuwa ïa kaba ngin sa poi sha ka bynta ka jingpynwai, te nga sngew ban ai khublei ïa baroh ki nongshim bynta naduh kiba pule sdang bad baroh kiba ngi don mynta. Te ngeit ba U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi baroh lang, kyrpang eh ïa ki khun khynnah jong ka Balang Presbyterian Mawnai kiba la don ryngkat bad kiba la pynlut ïa kane ka por kaba kordor na ka bynta kane ka program kaba kyrpang kaba ka jingseng samla KJP SNASEP ngi ka la shaniah ha ngi ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawnai. Te kum ka jingseng khynnah ngi pynpaw ruh ka jingai khublei ïa ka jingseng samla KJP SNASEP ngi lyngba ka kot New TV kaba la pynïoh hapdeng jong ngi ïa kane ka program. Te nga ngeit ba U Blei un ïarap, U Blei un ïalam na ka bynta kane ka program baroh kaba ngi pyrshang ban ai hapdeng i bor i barit eh. Te nga ngeit lyngba kane ka program kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ki para bangeit baroh jong U Blei. Kyrpang eh ïa kito kiba peit bad kito kiba ïohi lyngba kane ka channel ka kot New TV jong ka jingseng samla KJP SNASEP ngi. Bad nga don ruh ban kyrpad na ka bynta baroh ki para bangeit kiba peit lyngba kane ka channel. Te sngewbha ba phin ïa peit, sngewbha ba phin ïa khmih da kaba ngin ïa pynleit jingmut bad puson halor kine ki bynta baroh kaba ngi ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawnai ngi pyrshang ban wanrah hapdeng jong phi. Ai ba kan long ka khubor, ka jingïalap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ha kajuh ka por ka jingsaiñdur ïa ka lawei jong ki hep ki barit ba kumno kin nang lah ban im ban san ha ka lyer ka jinglong mynsiem katba ki sngi ki por ki dang ïaid. Te to U Blei un kyrkhu ïa kane ka por, te ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi U Blei ha kane ka por da kaba nga khot lang, ngin ïa ïeng lang bad ngan buh ka jingduwai bad ha kajuh ka por ngin ïoh ïa ka jingpynwai, ngin ïa ïeng lang. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, nga ainguh ïa me ïa kaba me la long U Blei jong ngi, uba la ïalam beit ïa ngi naduh kaba sdang eh, kaba ngi ïoh ïa ka jingtip lyngba ka KJP, lyngba ka jingseng samla KJP SNASEP ngi, kaba la shaniah ha ngi ïa kane ka program kaba kyrpang eh ban pynpaw sha baroh ki para bangeit kiba ïohi, kiba peit lyngba kane ka channel kaba la ai kyrteng Na Ki Pyrsara. Nga duwai, A Blei, ïa kaba me isynei, men kyrkhu, men long ryngkat, ko Trai, ïa ki bynta baroh kaba ngi kum ki briew ngi pyrshang na ka bynta ban ïalap ïa ka ktien ka jong me lyngba ki kol bad ki bor katkum kane ka juk kaba mynta. Isynei, A Blei, ïa kaba men kyrkhu, ko Trai, ïa kane ka program kaba kum ka jingseng khynnah Balang Presbyterian Mawnai ngi ïoh ban ai ha kane ka por. Ai ba lyngba kane ka program kaba ki para bangeit kiba ïeit, kiba peit bad kiba jngoh ïa ka, ba kin da ïoh mad shisha ïa ka jingkyrkhu, ba kumno ba kin nang lah ban saiñdur ïa ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki khun ki jong me ha kane ka sla jong kane ka pyrthei. Kyrpang eh naduh ki hep ki barit. Te to U Blei, to U Blei ïa kaba men nang ïai ban kyrkhu na ka bynta jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka jingseng samla KJP SNASEP ngi, ïa kaba kan nang lah na kawei ka por sha kawei pat ka por ban pynkhraw ïa me lyngba kane ka channel kaba ngi ai kyrteng Na Ki Pyrsara. Blei, isynei, men kyrkhu ïa ki sngi ki jingim ki jong ngi bad khamtam ruh ïa kane ka bynta baroh kaba ngi ïoh ban pyndep. To sngew ïa ka jingduwai ka jong nga kum u shakri barit, map ruh ïa ki pop bad ki ryngkang, naba kyrteng me Jisu nga pan. Ha kaba wai noh to ai ba da ka jingaiei ka jong me U Jisu Khrist, ka jingïeit ba U Blei U Kpa kaba na bymjukut, ka jingsyllok kaba thiang ba pynshait bor kaba pyntngen lyngba da U Mynsiem Bakhuid, to ai kin lai kin shong sah da shisha hapdeng jong ngi ka jingseng khynnah ryngkat ruh bad ka jingseng samla KJP SNASEP ngi, bad kito baroh kiba khmih, kiba jngoh, kiba peit lyngba kane ka program. To isynei ïa kaba men long ryngkat, ko Trai, bad kumjuh ïa kito baroh kiba ngeit, kiba don ha kylleng jong kane ka pyrthei, kiba dem ban shakri ka kyrteng ka jong me mynta lashai sha ki bymjukut ruh. Amen.